Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro ginigilong ki khubor bamta kasni. Hadin ka jingyo vote ka bala penhuni ki pat ba bala jit banyo ki korba lariti ha ka yung darbar thawan ka KHADC bat JHADC. Kiseng san perthai ki bala yo jingjob ki lakmen bat kanhoy halaki jong ki constituency. Haki HADC ka jingjob jong kaseng Voice of the People Party ka job haki khat nyutli ki constituency ka balatam ya ka jingdon jingken bantau executive committee bat ka yung dorbar ka badan arp khnai ngut ki bala sha jin. Kiseng san perthai ki ba job ki kuntup ya ka United Democratic Party san ngut kata uba Pius Marwin na langrin uba sunshar ku paroy lingdo thaba na soyong uba Titas Tarwel Khan na sora uba Equator Nongrang bat uba Bari ku Parson Ram na Sheila. Na Motion Road constituency job ka HSPDP na Rambrai jengam job u independent kumju na Laban Mauprem. Ka khubor menta ka long yanu bat kumnu ka yung darbar thawan haki HADC kanyo banthau executive committee namar ka VPP kayo bun ki MDC da khat new seat. Hadu menta katai kaseng kabalayo banbat yu lakam sunshar kampat de banjit yu chief executive member katkum ka jinglong jingman jong ka council haki HADC ne JHADC shwa ka jingshim smai hapdon unong yalam banyalam ya ka executive committee shwa ka santurik ladai banyo thau EC haki HADC na kabenta ka JHADC kiladep jit ikinong yalam jongki bantau ya ke executive committee ha ka baka NPP kalalam khman ha ka jingpet jong uma thombor shiwan ubadai CEM barim sa shisin ulayalam biang ya ka kinhun NPP ha JHADC haringkat kinong yalam jongki sengsan perthai kilalum ya ka jingyalang Kirki ban khot ban wer ban snok tilang kabala kot syaka khat prangut ki ba kentup ya ke UDP bat Congress ki ban mal laingut. Ha ke jinglet kilat pathai khubor ha ke HADC la shem ka office UCEM kadang thli badang sa ka jingwa kerteng uba penya singsim kum UCEM ya ka ba ompat weng kat ba ka kamra kadang khang tala bad ya baro ki kamra trekam jong gidukhan. Habapai hakawi kalyang haki HADC ki kamra kidangkhang namar UCEM barim ularemno. Bat ka VPP kampat jit yano banshim ya ka syuki CEM jong ka HADC wat hadin bakilatam kum ka kinhun bantau ya ka executive committee barkar kum ka khubor bayo jingtip ka VPP kan sa syang perkhat haka arpun riutrik urimpang banjit ya unong yalam.